Kublai pi barong ipnang sobhai pi shikatup kubo mentakajan miet shaban paish kubo kebabnya ini pechwai kimat berkongsan. Beliau Menteri Rang Ba'adu Kari Narendra Modi ya ka Rozgar Mela ha Uttarakhand lingba ka video conference. Ông ka Menteri Ketenat Pelatingkah kan Nirmala Sitharaman ba ka RBI kan sashim mukilat kilenti ki bedon kam banyele men penbiang ya ka jinghiar dor ke pisang. Wan Jungo Menteri Rang Ba Kejala Assam Himanta Biswa Sarma ia ke Meghalaya Shwa jong election. Bat du no kisan ngut kilong kemi la ke jing im hadian bagatrok kala ha bol medang. Kikubo kebabnya. Menteri Rang Ba Adu Kari Narendra Modi ulah peli perda ya ka Uttarakhand Rozgar Mela lingba ka video conferencing mentagasngi. Abakran hakane kesengi umudi ulo ong baka sorkar jong u kalayale kat bala ban mang tingka na kabenta ke jingtei ha Uttarakhand kenang ban pensuk ya ka jing em jong gipat ba ki basa syaki jaka ki bakendong bat bajengai bat ru ban penmi ya kilat aikam aijam. Menteri Rang Ba Adu Kari ulo ong ru ba kila bandai tang ki nong snayeng ki engineer ki batrei ki kam penbiang ya ki tiar don kam lani ki nong khayi ki barit hendai kalat aikam aijam kalong bat kabalan nang kieu. Ringkat ke jingkiew haga tenak transport ki samla jong ke Uttarakhand kila yo ekalat yo kam yo jam ke betamai ulo ong. Menteri Rang Ba Adu Kari ulai wer ki samla benok senyang sebun mensim agaban kentiu ya ke jelabat karihi barok kewei. जिनको आज नियुक्ति पत्र मिल रहे हैं उनके लिए आज नई शुरुआत का अवसर है। इससे निश्चित रूप से आपका जीवन, आपके परिवार का जीवन बदलने वाला है। लेकिन जिस सेवा में आज आप प्रवेश कर रहे हैं वो सिर्फ आपका जीवन बदलने का नहीं बल्कि वो व्यापक बदलाव का माध्यम है। Ka Menteri Ketenat Pelatingkah kan Nirmala Sitharaman kalau ong ba ka Reserve Bank of India kan sashim mikilat kilenti ki badon kam kenang banyele ban penyebiang ya ka jinghiar dor ke pisa. Aba ai jingkran hadian ke dor bar mang tingkah ha Jaipur mentagasngi kalau ong ba kani ka jinglong jingman kalong ka ba campaign na ki weipat kiri ki badon ha ki yau ki hat ki ba mi menta. Kalau ong ba ka RBI ka pej perman ya ka yo ka kot jong kari bat kala shim ya ka jingkit khle ban le ya ka badon kam. Hapedeng jong kene ka jingelang ka Menteri ka Tenat Pelatingkah kelekran bat bungut kinong don benta ki bakentup ya kinong mi khmat jong ki karkhana ki MSME ki startup bat kinong trade jong ki bank. Menteri Rang Ba Kejala Assam Himanta Biswa Sarma henen kesengi ulawan jengo ya Kejala Meghalaya Shwa jong ke election ke yang darba tauan Kejala. Hakane ka jingwan jengo ula ong ba kinong shong shnong hapo Meghalaya ki don ka hok ban kili babalai ka sorkar kamla ban shna ya ke Medical College ha Meghalaya wat hadian ba ka sorkar pedeng kala pelat ya ke pisa na ke benta ban shna ya Artli ki Medical College. Usharma ulawan ban ai jingkren ha ka jingelap election ka balalong ha Kiting Road ha Shillong hinen kesengi. Ula ong ba ka sorkar pedeng ba ka ai Pisa om tang na kabenta ban shnai ki Medical College bat ru ka ai pisa na kabenta ki project repair. Agabe dai bat ka jingmi jong ka jingkeno penpra ya ki yeng mani ha Assam ulo ong bakane ka dai ka shiti bom shisha ulai kendu ru ya ki kertong ka seng BJP na nongpo constituency uba Marian Maring kat ba udang wan sha Shillong na kabenta ka jingelang jong ka seng BJP halor ka election ka Bansawan. मैं किसी का ऊपर व्यक्तिगत टिप्पणी नहीं करूंगा, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट से मेघालय सरकार को काफ़ी पैसा मिला है कि मेडिकल कॉलेज बनाओ, इंजीनियरिंग कॉलेज बनाओ, यूनिवर्सिटी बनाओ, लेकिन ये सब नहीं बन रहा है। तो मेघालय का युवा आज अस्थिर है कि भाई पैसा कहाँ गया, तो जवाब सरकार को देना चाहिए। Kawai ka jingja basngosi kalajah ne ka step Kabalaya lam syaka jingyap jong gisangut kilong keme hadian ba kawai ka pick up truck
kaba ki shong kala lek tenra syakendong luom bat kala khongpong kat kum katulong khubor boro sangut ki long kmi kila khlat hasyan bat kumba apu sangut ki weipat ki bedon hakane kaju kali kila mensau ki don katu kat ni na pedeng jongki kila mensau jor kani kali kabala kelano shiteng lenti kadai ka bertemu ban let ka jingalang election jong ka seng TMC katkum ka jing thu ki pulet kani ka jingja kala ja ka por kumba khatwe beje menstep hajan ka shnong bol medang yakitu ki ba mensa malumala la penkit no sha kharkuta PHC kat bai ki bala mensau jor la penkit no sha golpara hasam na ka benta ban yo e ka jing sumar bakirki Satang kumbashita yau ban poi kesngi tap vote umentri rang ba ka jala Assam Himanta Biswa Sarma nen kesngi uloong ba ka BJP kan sathau sarkar Meghalaya badong ru ba ka seng BJP kan omkhot ye ka seng TMC Meghalaya banyadon lang haga jing shna sarkar Haka weipat kaliang umentri rang ba ka Assam ulapa ai ka shiti khot ngobha sho Dr Mukul Sangma ban penyeso bat ka seng BJP Usarma obadai unong sandur ia ka sarkar senrop MDA haus nam ahja khapra shim babe ye ka rai jong u ban thau ye ka sarkar bat ke NPP namar bagadai tangkani ka lat ban penduk lat ye ka seng Congress ban wan hakabor habak bayadai bat ka seng NPP u convener ka Neda ulakentaj ban ong AA haket lor ka jingelang ka balalong hasilong In that point of time, we need to align with NPP to see that Congress doesn't form a government. But that was that time. Now situation has then changed. BJP is standing on our own feet and we are confident of forming the government. We are not dissecting the last 5 years of government. That was the requirement of time. We did what we should have done. But now, going ahead, we want to form our own government. Kumba arngut kibriu kila khlat no ashen hadien bagakali kabaki shong kala kalah kashnong umdang West Khasi Hills nen gesngi kat kum katulong khubor kini kiblayap kidai kidkhot jong kan huan ruai choir mat kidang don hagalenti benlet shaka jeseng presbytery jong kari lingam presbytery kabalong hapo kabalang maukum kha kabahap haka maushendot civil subdivision Baro ki bala mensau la penkit no sha riangdu CHC bat ikitu ki bakham shitom jor la penkit no sha Nongstoin Civil Hospital bat sha Negrims Hospital henen ke janmit. Mentapak ini pej ke jing long jingman ke swim beneng hasilong. Ka jing shit ke long khat khandai point R degree Celsius bat ke jing kriat ke long shipo degree Celsius. Ka jing skam gau hau ke long nyopuing shispa menstep bat nyopuan shispa janmit. Kala bandon ka jing hap slap ba malumala hakikat tu kat ni ki jaka. Saksi sian pat ngi pen kan mau ya pi be kan ni ka khubor jungi pila ban page ha ka ju hi ka por ha ka YouTube channel bat ru pila ban page ya ki khubor ba man la ka sngi ha ka Facebook ka Twitter bat Instagram jong ka di news Shillong Shoban poi shik bakut jong ka thup khubor ni page biang sa sian ni ki mat ba kong san Peli umen terang ba adu ka riu Narendra Modi ya ka Rozgar Mela ha Uttarakhand ling ba ka video conferencing Ong ka Menteri Ketnat Pelapingka ka Nirmala Sitharaman ba ka RBI kan syem kilat kilenti ki badon kam banile ban penyabiang ka jing hiador kepisah Wan juga Menteri rang ba ka jala Assam Himanta Biswa Sarma ia ka Meghalaya haswa jong ke election Bat do no kisan ngut kilong kemiela ka jing em hadian beratrok kala ha bol medang Tepa lok katung ila poish bakut jong tuk kubor jing mentaga janmit hadu bang nisham flashai kesngi haga jog po kubishibuni pibaro अरे आजकल वो एड नहीं आती ना रिकमेंडेड वर्ल्ड वाइड वर्ल्ड्स नंबर 1 टूथपेस्ट मिसलीडिंग एड थी बंद करवा दी किसने सीसीपीए ने सीसीपीए ने